Kejia takho kali hanong ba shilong khamtam na kitrok ki bakit palat put kalawan ra kejing sosat ka bakraw ki pait ba kani kejia takho kali ka bajia ha ki rut sor bar hasor nalor ki surok ki barit kawan ra kejing sakut kali ka bajur bar ka bane ki bon bon kenta dang menta ka singi ka arpasan tarik urum phang a haja arpoi ki pait ba ki bre jingle na ka surok madan riting kilama de ka apot ha ka ba ka wei ka trok ka bakit palat put kalama de kejia tengko bat sakut harut surok Amla bas hutu kumno par kini kitrok ki baket mar ki yo ban yai kat kani ka jingkit habana ka jingking yam sha ban kit palat khat santon